Hello parlok mga ipila ngangit bapira na kemet pasat baklan dia gani ka video ngan pasat cingmut pang ka we ni topic balapha dai we ni parlok changa pat kata ka dai kumno bangin pendunai ka jingmi changkini ki dark circles na ni ki jingjingam narut hikmat jingi de hashwa bang stang ini ka video nga ko apun pincharge phi ba gani ka channel ka changa ngajui pen mi ya ki videos ki ba ya de lor ka phang kum ki home remedies mo long ki la ching sumar ki bangi la ban yo hi na la yeng shat cha ki ba suk ban pendan kam bat ru ki bom da kata e kalut ka step chongi ti to man tang na stang noi ka ni ka video te parlok om tang ma phi rai ngaru ngaju ye mi ki chu pau pe ki ni ki dark circles na ru ki mat ki chonga am te bahan e ka daw tang ba bun ki ong ba yo le sidin ka ching bom yo thia ba la ni wala siri na kacing perkat palat lani kacing tension ro ngam tip ya kata tangba to amele ingin ya pet yaki la cing sumar lani ki la cing ada mau perlok ya mentangin ya pet kita ki la cing sumar lani ki la cing ada banengkong bat bakami rapha deu sokia ot slice sokia bat satap nalogi kman bat thia shpang I tangkumba san lani 10 minute kaba day gold tea bags lani slasha bladap padam bat balap pecah lada pidan da uni ka khambiang lada pimdan pat pila ban pedan kam da kacan sala pila ban song ya u slasha bladap pecah apo I jan sala bat sa tap nalor ki khmat I kumba 10 minit e balai de upan kumju kumba pile hi usok ya tang basat khut bhaya upan bat sa ot slice nang tade sa tap nalor ki khmat bat I kumba shpaula ni khatsan minute kabasau de ko rose water padam ya artli ki kan phat hapo ko rose water bat sa tap nalor ki khmat I kumba shpaula ni khatsan minute bat sa weng no yele ban panan kam mala kamiet kabasan kadai kajing le yoga lada pismat namar ka yoga kaya rap hai ngi ki badan ka hypertension lani depression ka yoga kaya rap ha ban pentandai ka chapieng badu eki chingmat jupakhan ka bakhat du ka dei ka chingyo thia bha ngide ban yo thia bha la kumno hanriyo hadu prakanta man kasngi te parlok tang ini khinjat I chingai chingmut barit ya chonga pat hadu bangin dai kendu biang pat hakui pat kapur shong suk kublai shibun bye